Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ki 34 ngut ki khynnah bad samla ïalehkai badminton ka West Jaintia Hills District kin leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai jong ka 39 Meghalaya State Badminton Championship 2024 ka ban long ha nongbah Shillong naduh ka 28 tarik haduh ka 31 tarik u Nailar 2024 ha Multi Sports Indoor NEHU Campus Mawlai Shillong. Ban ai mynsiem ïa kine ki khynnah bad samla ïalehkai, ka West Jaintia District Badminton Association ha ka janmiet jong ka 26 tarik u Nailar 2024 ka la pynlong da ka jingïalang kitbok kyrwiang na ka bynta kane ka jingleit ïashim bynta ka jong ki. Na pdeng ki 34 ngut ki khynnah ïalehkai kiba ka Synjuk ki la ïoh ban phah ki kynthup ïa saw ngut ha ka under 13 boys, phra ngut ha ka under 15 boys and girls, san ngut ha ka under 17 boys and girls, san ngut ha ka under 19 boys, bad 12 ngut ha ka senior level men and women. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Seiñraij Indoor Sports Complex, Tpep-Palieh, ha ka jingïadon lang u President ka Synjuk u Bah D Pyrbot, u Secretary Rimilan Passah, nalor kiwei kiwei dkhot bad ki nongkitkam ka West Jaintia District Badminton Association. U Bah D Pyrbot bad u Bah Rimilan Passah ki la kyntu ïa baroh ki nongïashim bynta ban trei shitom bad lehkai bha, bad u la kitbok kyrwiang ruh ba kin poi sha ka thong ban wanrah nam bad burom ïa ka district hi baroh kawei. Ïa kine ki khynnah yn leit synran lang da ki coach u Bah Seiñwan Shylla, H Passah bad manager Yutung Kma bad kin mih napoh ka district ha ka step jong ka 27 tarik u Nailar 2024. Sngewbha pynpaw ïa ki sngewbha ïa waroh kiba ïa wan kine ki players. Kaba da tip hi chem ini ki toh ba u pynkhreh ïa bha ba u lai na mynstep na bynta ka state level tournament ba u man naduh mynta. Te da ïoh ki coaching kam tu la duna ar bnai. Waroh ïa ki ha ki coach. Te phi player ngai skhem ba wa da wan ti star hi, da tip hi te waroh i la jong wan phi phi. Te ngai skhem ki jinghikai wa i coach phi. U leh ki phi, phi u em ka sap ka talent wa u leh phi. Kaba da lai warm up kine ki senior player jong i ka tu ski. Te da leh ha ki ngai skhem ba phi leh haduh ki nat u nang khian. Haduh phi u da heh u leh bha ki jam jong leh phi. Te sngewbha ko ngo ki coach khamtam wa em ki cha ki wi te wan ki chnong pynïoh ïa ka ri burom jong phi. Leh bha da miat eh. Kamjooh leh iwan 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 em kam ki ong manager. Ham bial ham lai ka chu em leh. Sngewbha em si thaw don. Hawa em kam ki iwan iwan sngewbha contact manager ki coach. Te ngai skhem u blau em nang em chu u ki u ki de che de khia. Ha ka jingïaleh ïa phi ïoh ka jingjop u wanrah phi burom ïa ka district jong i. Te jingtu nyngkong to ka ïing ko ngo phi ïa utu i wa ïa kam khamtam ïa u ma Senwan u Sami wei u manager u phi ma Tang. Kan wa ong to ong wei phi khamtam ju jia ba ha u lai leh ke chbar to ha wa em ka game ïong player i sa ba chong lang ba ha ju ham ïa para chwan chwan. Wei di uniform leh jersey leh ar ar suit smen sap hi to man ju ba. Ho mi leh ki bi sap ki leh hoi tang wi chong lang ba chrup chrup chna to man wi tali bi. Mo. Ka chu lai phi leh kam ong ma president ne pan de pan kali de ni ki waheh ni ki waheh ni tu. Ka chu lai phi leh de ki tu. Da ja em game da ja em i phi leh. Kam to ïa kor ni wa lai stai. Ngai snei ni ni wa ïa phi. Te em slon de do ïap do ïoh wa phi te ka jingjop. Kam jo ïoh hi ma snem.